Jing kublai na kabenta jong phi kinong ngap bat kinong pet ki bajue pet ye ga channel jong ga good news tv jong ka je sing samla ki gp sinot sap ngi ni ai kublai ye phi ha ka kurteng ka bathiang bat ka baden bor tham ka jong trai bat nong panim jong i jesus christ ban ni pdiang sngo bharo ye phi sakani ka channel ka ba inget ro ba pinyo ma de ga jing ku ku jong blai ha bang yo ban sngap ye ki kubor na ka we ka step sakwai pat ki paramensim ke ba kodor ki don ki por ha ka jing im ki ba kamensim ka jongi ka sngo khia ha ka ba ka jingmen kam yo jaka ki jing duai ki sngo tur khong pat ha ba ka jingkermen ka sngo jungai ba na ka jing im ka jongi ha ba ki jing shem ke ba pen khang mensim ki khata ye ka jing mut ki jing perkhat bat ki pen hiar ye ka jing long ka jing em ba de ko kom em ba de ko kom long ka jongi bun na pdeng ki khon samla bat wat ki kmi ki paro hakin ki sngi ki ngam hakit wei jong ka depression lani ka ta jingpang mensim ka bangim kwa ban pen pau per thai ye ka jing snow ki badon hapo jongi ka jing em ka bas ngol long marwei hapadeng ki lok ki jor ki bakir tawyar ye ka jing em ka jongi pat hakabakum kata ka khap wat ladang inget yo obleiru ni snow pen ban ba omdon baken mau ye ka jing em ka jongi ki praminsi embat ki parlok ka phang padeng ka banginya puson ning ba jong ka step ka long ka jingkermen ha padeng ka jing no mensim ka jingkermen ha padeng ka jing no mensim ye ka bangala shim ye ka nongrim ka jong ka na ka jingrai sam ka number ka basau pu ar ka khot ka batsan pat ki tin ki jong blai ki baong balai phalong ka bala penno ko ka mensim jonga bat ba pa pen khi hapo jonga to kermen pha ha oblai da bangan saya ro ya upat namar ka jing khia ka khmat jong u kani ka jing rai sam ka basau ar ka dukhat ka basan ka pen pau ya ka ta ka ju ka jing snow min baki khun ukora ki balong ki nong rai ha ka temple ka bau david ulajit ya ki don jingai ba na ka ri jerusalem ha ka baki la sha ban pendu ru ya ka jing mani ha ka temple ka badon na jerusalem bat kum ta ki snow bau blai ulaklat no ya ki snow tur khong ya la ka jong ka jing em ba ka jing dei ka jong ki ba de blai bat ki bu ya ka ni ka jing kli bali phalong ka bala penno ko ka mensim jonga kani ka pen pau ye ka mensim ka bakhia ka mensim ka bamong bat ka mensim ka basngosi bu na pedeng ki banget ngiale ye kita ki ju ki jing snow ki jing khia ki jing snow long marwei ki jing snow long pop ki jing kuslai ni ki jing bom la ban pan orlong ye ka nu ka bangingi kwa ha ka jing em ki paramensim ki bakodor wat jisuru uong ka mensim jonga ka sngo pisa e kat ban sayap Matthews arpunriu ka khot ka ba lai pupra su unong rai sam ubu sai ka wei pat ka jingkali bali ba papin khi hapo jonga usngau ye ka jingkhi wen ka don hapo jong u ki eryong ha ka mensim ka jong u ki parmensim ki eryong ki papin khi ye ka jing em ka jongi ki penjingai ro ye ka yangi na ublai ki pendu thia ki pendu them pendu dem ye ka jing em ka jongi langa phai shaka diang langa phai shaka mon omdon jing suk ki pen arta tien ro ye ka jinget ka bangi don ha ublai ubala lut ye ki e baro ka kitab isaya kal nong ka ba atun riu ka dekhat ka balai ka pen kan mau yangi men bat haka jing suk bajanai ya uba pen ne la ka jing mut hame na ba ushania hame men bat haka jing suk bajanai ya uba pen ne la ka jing mut hame na ba ushania hame ka jing suk bajanai ka de ka jing suk ka badon hapo jongi habangi shania bangi kremen scam haublai ka jinget kam jipendu ye ka jing ne ka jingele na ka jing em ka jongi indrei ka pen phai pat ye ka jing em ka jongi sha ka jing shisha ka jong blai ka pen phai pat ye ka jing em ka jongi sha ka jing shisha pat ka kular ka jong blai ha ka bakut jong ka ni ka dukhot unong roi sam uong tu kermen pha ha blai na bangan sai ro ya upat na mar ka jing khia ka khmat jong u kermen ha blai hangni unong roi sam usange ban pen snow ye kita ki jingkhi hapo ka mensim ka jong u bat ye kita ki jing shep ting ki bawan
hapo kado not ka jong u ha ka jing im ka jong u badu sedang ban yalap yala ka jong ka men siam badu ang to kermen pa hau blai don jing kermen hau blai ubate plut ye ka jing jeliu jong ka jing im ka jongi ka jing kermen ka mot ban up da ka bakmi lenti bat ka bas ngos kam ka balong ka rai ban shanya ban IT yala di hau blai pada ka jing penyai ka jong u ka jing rai sau sen ai ka lenong ka balai ka dekot ka ba arpu wei arpu ar ka ong ya ka ni nga ken mau na mar kata nga don ka jing kermen ka long ka jing isnei utrai ba om shem la bam du yangi na ba ka jing isnei jong u kim du hoi ki paramen sim ki parlok pim patla le si ka bakum ka ni ka por ban pen kala i ka ka jing long ka jing man ha ka jing im ka jong pi ndrei pila pat ban pen kala i ka rukom perkhat ka jong pi na ka jing e ka ba pi perkhat sha uta ubabat ya ka kular ubalong utrai jisu walang adai ban mong menta ndrei ngatip baga jing kemen kan wan habanga khmit ila ka jong ki khmat ka jonga sha utrai ubalong nong irap ubahajan e ki paramen sim ke bakodo le si haga ni kesngi bagi ni kapor ka bamenta pidan hapeng ka jingno men sim haga jing em ka jong pi le ye katma ka ba omdon ba yo i ya pi pu samrki ha ka ba shabar ka ba ka jingele ka don hapo jong kani ka khubor lim ba jong ni ka step ka pen kan mau na ka benta jong bangin bu ye ka jing kermen hau blai bu ye ka jing kermen ka jong hau blai wat du jing kermen wat ailat baga jing du jing kermen kan sensar ye ka jing em ka jong kren bat yalap biang ye ka jing kermen hala ka jong ka men sim la da ka men sim jong ka sngokia la da piladu ye ka jing kermen u blai u khat ye banwan ra ye ka jing ket ki bakia ka jong shau un pen khia ma u ye ka men sim ka balamong ka jong lek hakmat jong u da ka men sim ka ba khoi bat ka ba shisha bat ka ba IT lot tu ai ba ka jing duai ka jongi ling ba jong ka step kan no ko try ka men sim jonga ka la sngosi nringa jiet ban kermen tang hami ngandang ya ro ya me unong pen em jonga badu blay jonga u blay un kurku blay ban yarap na ka banta jongi lim ba jong ni ko khubor ai ba ka nung ko khubor ka ban ai men sim ka ban ai jing kermen na ka banta jongi abangi don hapadeng ki eryong ki jong ka barthai ki batunju e ka jing em ka jongi abangi don hapadeng ka jingdu jing kermen ka bangi ma ha ka jing em ka jongi ndre ni ka ktien ka jong play lemba jong ni ka step ka pen ken mau yangi ba ka jing ka don ka jing kermen hapadeng ka jing no men sim ka bangi ngi kan du ublay in kar khu na ka ben ka buram ka jong o amen in pendam ublay ha ka jing duai ublay ba ku pa jungi ba beneng kam ni try lemba jong ni ka step ka ba mentang i wan ban pau khamat ka khat ka jing snei ka jong ma ban ai ngu ya me ken ko pa na ma melong ublay u ba hajan e ha ka jing em ka jongi ul melong ublay u ba ka jing kular ka jong ma ka long ho bat amen melakular ba hapadeng ka jing e hapadeng ka jing ele hapadeng ka jing pat do not melong hajan ban men pen empat ye ka do not ye ka men sim ka jongi bat kan ka ktien ka jong ma ka ba la pen sngow lim ba jo ka step ka ba menta ka pen kan mau ngi ka ta ka jing kermen ka bangi don hame la dangi shania la dangi IT lot ya la ka jong ka jing em ka jongi hame try le si don happening ki ba snap ye kini ka khubor lim ba jong ni ka step ka ba menta ki don happening ka jing e ki don happening ka jing ele ki don happening ka jing no men sim ki don happening kita ki thma ki ba omdan ba yo i ye ka ta ka jing ele ka ba ki ele ndrei try ni tips kam ba me yo i me tip lut ye kita baro na ma ka tangi dwai kin ko pa ye ka ba minis nei ban yarap ban kersan bor ye ka ba minis nei ye ka ba melong hajan na ka benta jongki ban pen empat ye ka men sim ka jongki ban ai he ki ka jing kermen bat yarap ru ye ki ko pa ye ka ba kila ban shania hame kila ban ai ti lut ye la ka jong ka jing em bat bakin bu ru ye ka jing kermen ka jongki hame long ring kat ko try ye ka sngi bar si sngi ka bangin yan nginya da ka jing sngo scam ka ba nginget bat ni shania hame nginya da ka jing kermen ka bangi don hame sngo ko pa ka ni ka jing duai ka jongi lagi barok ni pan ngi dam bang aingo thank jesus penem amen